Khublei ïa phi baroh, ka kyrteng jong nga ka dei John Wesley Wahlang bad nga shong nga sah ha Nongstoiñ. Ka sap kaba nga don, ka don bun jait, kum kawei ka jingput flute, kawei pat ka mimicry ba shait ong ha ka ktien nongwei ban pynkylla sur, te kawei pat ka jingshad. Hooid nga lah, long kum nga tharai ïa tip hi, tharai ïa i Nana Patekar, iba long i actor mynta ha, iba long sur kumne. अच्छा है। अब आ गई मेरा मौत का तमाशा देखने। अच्छा है। Ita pat i long iwei na pdeng ita i actor ba nga ju pynmlien ba nga sngewtynnat ban ngan pynbud i sur jong i. Sa iwei pat i dei i Hrithik Roshan ba nga sngewtynnat ban pynbud namar balei ba i long innocent bha ha ka film Koi Mil Gaya. Te iba long kumne kein. माँ, मैं स्कूल नहीं जाऊंगा माँ। ये दुनिया बहुत खराब है माँ, मुझे इस्तेमाल करे माँ। जादू जब आ जाएगा ना, सब कुछ ठीक हो जाएगा माँ। Long kumta. Te sa iwei pat ba nga sngewtynnat namar ba ki rkhie palat ki paralok jong nga lada nga pynmih i sur jong iwei ita i actor, iba kyrteng i Saif Ali Khan. Te por ba mih i Saif Ali Khan pat i long kumno. Wow, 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 wow. Nga ïathoh bad ka Kareena hynrei ar snem ngam ïoh khun. Wow. Te ita pat i long iwei mo. Te hynrei kaba sngewtynnat ban nga pynkylla sur pat ka long iwei i Shah Rukh Khan, hynrei ka long ba nga shim tuh na ka film Oggy ei kumtu kein, namar ba nga sngewtynnat ban peit tu na kata ka daw ba nga sa pynbud ruh. Te Shah Rukh Khan pat, ngam lah ba long serious hynrei ba long kum Oggy tai kumtu. Te ba long nyngkong pat kumne. आज का मौसम अच्छा है। सुबह सुबह स्विमिंग करने का मजा ही कुछ और है। I just love swimming. Te ba long kumta pat Shah Rukh Khan. Te ba long serious ha ka film pat la long kumne ba i la ong kumta i Shah Rukh Khan. Te नैना, काश मैं तुम्हें बता सकता हूँ कि तुम्हें कितना चाहता हूँ। Wait, one second. I love you. I love you, Naina. I love you very, very much, Naina. Te sa iwei pat i dei i actor i dei ba mynta ba ita ruh tang ba iba heh sur pat i dei Amrish Puri ba nga sngewtynnat pat ba sdang kumne pat. ओए गुलाटी शाबो शाशा। भाई डॉन कभी भी रॉन्ग नहीं होता। मुकेम्बो खुश हुआ। Te bun hi tang ba nga la klet pat te sa Sunil Shetty, okay. Sunil Shetty pat ba long kumne. आए, ये धरती मेरी माँ है। सिमरन, मैं तुम्हें भूल जाऊं, ये कभी हो नहीं सकता। और तुम मुझे भूल जाओ, ये मैं होने नहीं दूंगा। Hooid nga lah ki cartoon kum ki to Oggy, Oggy mo, ngan list one by one mo Oggy. To Oggy and the Cockroaches to. Nyngkong pat ynda ngi peit shaphang ka film, katu cartoon Oggy dei. Te mih nyngkong pat ite i sur jong Nana Patekar pat te. अच्छा है, आज का मौसम है बड़ा सुहाना। ओगी बना स्विमिंग पूल का दीवाना। अच्छा है, Oggy and the cockroaches के लिए एक बार जोरदार ताली। अच्छा है। Te la mih pat sa Oggy. सुबह सुबह पौधों को पानी देने का मजा ही कुछ और है। हाँ, I just love this. एक बार ओली मेरे सामने आ जाए तो मैं उसको प्रपोज करूंगा। Te sa uei pat la mih sa u hynmen jong u tu Jack. ओए, सुबह सुबह हल्ला मत कर, सुनाई नहीं देता क्या? Or te la wan sa utu uei utu Bob ba long kum Amrish Puri ba long. ओए ओगी, तूने मेरा खाना चोरी किया, तुझे तो मैं ठाक टके, ठाक टके, आहा। Te kitu ki cockroach pat, don ki bym lah, don ba nga lah. Tu uwei pat ba long kum u Babu Rao ha ka film Hera Pheri. Tu ba leh. अरे खाना चाहिए रे देवा, इधर में तो खाना भी नहीं मिलता है, शहर छोड़ना पड़ेगा। Te sa itu iwei pat iba long lyngkot, ngam tip nga la klet i kyrteng namar ba nga la slem ngam ju peit shuh. Ba long kumta ngi sur. ओगी को सताना हमारा काम, अगर कोई उनसे छिन जाए तो हम उसका तोड़ फोड़ करेगा। Ban. La, namar ba la lah i sur te hooid ban shu kylla ka ktien Khasi tang la i. Ba long. Mei? Balei mei mar syn khie mynstep ngam ïohi ei ei? Mei? Tharai kane ka ïit khmat kam long shuh. Mei? Naduh ba wan jadu pat long kumno ba la ktah jadu. La leit sha ïing pat, la leit sha ïit, la leit bar kumto, la peit ïa lade. Mei, nga la ïohi lut pei mynta, nga la ïohi lut. Ani ka pyllun bha na ka pyrthei. Ngam tip ba ka pyllun mano mano ruh. Hooid ki bun ba nga la klet namar la slem ngam ju pyndonkam than kine ki kyntien namar ba ngam da don por shuh hi re namar ba nga bun palat tang ban ba nga leit bylla namar ba jynjar ha ïing ei namar i pa ruh ym don shuh. Te na kata ka daw ba nga hap leit bylla ba nga hap ïarap ha ïing ha sem ei. Hooid nga shim bynta bad nga poi tang top 10 namar balei ba ngam ïoh lad hi re ban practice haduh katta katta bad ngam da paw pyrthei hi re namar balei ngam pat ju mih hi re ha napoh na Nongstoiñ shabar. Ta ka daw, na kata ka daw pat nga sah long sah dum beit kumtu kein. Na kata ka, nangtu pat nga la shim rai ba ngan wan shane Shillong kein. Namar ba shisien, namar ba ki kyntien jong kiwei ba ki ong ba lada phi mih na shnong lade shabar ka jingmut ka jingpyrkhat ruh ka kham ïar bad ka jingïoh ka idea ruh phi ka nang kham pher kham pher. Kane ka sap, ngam tip namar ba kane ka shu long ban tang ban entertain ïa ki paralok hynrei ngam shym la mutdur ba ngan leh kiei kiei kita kita baroh ngam shym la buh ha ka jingmut jong nga. Hynrei kaba nyngkong pat kawei ka dei ka jingshad ba nga kwah ban leh ei ei ha ka jingim jong nga. Namar ba katba nga ïohsngew kum ki kynja music ei kumtu nga la sdang sa ban shad ei tang ba nga sngewthuh pat kein namar ba nga don kata ka sap shad bad nga la ïeit palat da ka jingshad na kata ka daw nga kwah ban leh kham shuh shuh kham leh bha shuh shuh ïa kane ka jingshad. Hooid ïa kata te nga kwah hi bad nga don hi channel iba rit jong nga namar ba nga shu kwah tang ban entertain ïa ki paidbah mo kiba peit ha YouTube ei kumtu te nga ruh nga kwah kein namar ba nga ïohi lade lada nga act comedy ruh ka long hi namar ba ki paralok lada nga pynrkhie pat ki ïarkhie. Na kata ka daw ba tharai nga lah ban leh kumtu kumtu ta ka daw nga kwah tang ba ym ïoh lad re pat namar ba ki nongithuhkhmat kim ithuh re kum ki producer ei kumtu kin ithuh shano. Da kaba suk mynsiem ngan treh beit namar ba ka long ka lad ïa nga ba ngan leh ha kaei kata kaba don ha mynsiem namar ba shisien ba la don ha mynsiem lei ka suk bha ban leh. Bad ka suk bha ban kohnguh ruh ïa kaei kata kaba ki kyrpad kiwei lada ki ithuhkhmat ïa nga te ngan leh beit. Hashwa ban pynkut ïa kane ka jingïakren jong ngi te nga kwah ruh ban ai khublei ïa phi ki paidbah ba phi la pynlut por ban peit ïa kane ka video. Bad nga kyrmen hi ruh ba phin ïa don ha ka met kaba shait kaba koit kaba khiah. Nangne shakhmat ruh bad U Blei u nang theh shibun ki jingkyrkhu ïa phi. Bad lada phi ïohi ïa nga ha lynti ha syngki lada phi ithuh sngewbha kren nai lehraiñ re ba nga long hi uwei u briew ba long hi kum phi ba nga don mynsiem khmut khmat kumne te nai lehraiñ re ba long kheiñ beit ba nga long kum shi paralok ne shi para jong phi ne khun jong phi ne kumno ter ter te khublei shibun tang kine ki kyntien.